Good morning, Yipi Baro. Sashian, ni dap da kajing sngau kemen, bat kajing sngau ngu. Ya utrai belong unong pen jingi uji sukres ya kaba udang pli bengingi kani kalat sashian bengini yo banya shakri lang men pendon buram ya kateng kajang u dia kani ka step nga khot sngau bha sashian ya pi ki kon hap ki baret ya pi ru kumjuh ki kon samla ki kmi ki kpa lani le se pi don imi it pa it hayeng ru dia nga khot sngau ba kani ka por ya kaba ngin ya shong nginya pinjar-jar lani ngini shimbenta lang hakani ka jing shakri ka jingi hakani ka step pin les hakani ka por phila ban ya pet yangi hakani ka por lingba ka ni ka YouTube channel ka jingi ti ngini yo ban ya shimbenta lang la ka de ka ba dwai lani de ka ba rwai lani hakanu kanu ngini la ban ya shimbenta lang hak na ki yeng ka sem ka jong phi ti shwa ban ngini ya chakamat to ngini let lang ha U Blei ka jing dwai Kokpa jingi bhabaneng sashian pa kotrai ngi dap ka jing sngongu kotrai bi it ya ka jing it ka jing snake ka changme ka ba mela yalam ngi ko pa ka ni ko por mangi duai kotrai ka jing snake ka changme ka ba men don kat lembat ngi kotrai nadu ka bastang ka ni ka jing shakri ka jingi hadu ka bangi la ban pendap ka ni ka jing shakri kotrai ngi duai ba ke e baro kotrai ka na long kotrai bi ke bab tyang hon na khamat ka khat ka jing snake ka changme isin e ban don kat bangi iwe bi we kotrai bat kham tam ngi baro kotrai ki ba yo sngo ling pa ka ni ka jing shakri ka jingi bat ro ini ki be shim benta lang ka ni ka por ko pa kan da long ka jing kar khu na mata ka jing em ka jing iwe ka trai shim ti ka ni ka por ka bang sa na mar ki ni baro ngi pan ha kar teng ka jong Jesus Christ pa thang tam amen ti ha ka ni ka por pat ngi ni yo ban shim benta lang ha ka jingrai ka bangi la hi ban shem na ka ko jingrai ka jingi ka ba ong tin shan ong jisu tin shan nganget pi baro pi ala lendat ikni ga jingrai ti nga karpat iki kun khna kinya yalam mengi ha kani ga jingrai ka ba ong tin shan ong jisu bat nga khot ya piru ba piru pin shim bentalang bat ngi ha kani ga jingrai Shan long Jisu, ting shan mer, kum shan rak red min mir, jing shai kala her, kapur thay kala dum de tu ting shan, haka yin ka jong pi, klem snow lera, ting shan ong Jisu. Shan ki jong la da pi man jengoi kata nang soba na buneng nan kumi la pen teng shan ha ki shnong ki jong pi klem snow leran ting shan ong Jisu ha ki shnong to U Blei shbu ni pi ki kon khna ba phila ya lam ngi ya ka to ka jingrai ti ha kani ka por pat ngin yo ya ka jingpule stang bat dwai na I gerima lizel nong khlau tingan khodi gerima ben ai hangi ya ka jingpule stang bat dwai Shwa menginya dwai ngan pule nakashti upol wa apostol sa utitas kalenong kaba ar kadekat kaba khat we bat kaba khat ar namar ka jing ai ka jong U Blei ka lapau kaba walam jing pen haki brio baro kaba hika yangi khnang ba haba la lenno ya ka jing pam U Blei bat
ya ka jing kwa brai ka perthei ngin yo em ba khan adakar bat ba hok bat ba U Blei hagani ka perthei ka ba bynta tunginya duai ku pa jingi ubah habneng ya engu ya me mamila dan dengkat bat ngi hagani kamit barok shimit ya engu bat ya me mamila ayengi hagani kas dap bat kasengi mangin syakri ya me dan dengkat ru nyengu ya me mamila ayah ka Ktien ka jong me hangi dan ringkat ru bat ngi mat ki paralog ki jongi ki basakuri ya me dan ringkat ru bat ki tu ki bre ki balayo yu uni ujin pang dan ringkat ru iki paduk ki konsuet bat ya ki frontliners ru sumaringi pelat jingpang jingma jing sniu jing penwet baro hikayangi bangenlong ki khana ki batip sengi ban ko ngo iki kemi ki pabat ki bal lor baro ma bi ki pop ha ka keteng uji sungi duai amen te ku Blei shibon gerima ya ka jingpule stang bat duai ka jong phi U Blei unang kerku bat unang ai bor bat unang dan ringkat bat ka jing im ka jong phi ka ba man la ka sngi te ya ka ni ka por pat ngan khot ya ki khun khna ki jongi ba ken ai hangi ya ka special jingrwai ka jong ki ha ka ni ka por U Blei la thao ya jing em jingi yu u te bangin shakri in rei ap dang ki jeng snopa ni ngopa jeng thala ni jit ya jeng snopa birthday ni jngai non na la U Blei ban ni yan ha kamon la jong yu drang ai ben aku dragon run to ben shut war yangi aku jingiathuhkhana kamen sim ngin shakri jingong barim baro ni khoi bangin ino tang yang mi kan run in yai Iaroh Jingiathuhkhana ya la jong ki khoin belan na jeng shakon kan jui ka bob ya u ben real ka ram U Blei la siu yu khon marai am benot banai jing ai ka ba janai ban wan ra hangi ya jing ben em baro ben yo la em aku dragon run to ben shut war yangi aku jingiathuhkhana kamen sim ngin shakri jingong barim baro ni khoi bangin ino tang yang mi kan run in yai Iaroh ni dan ka bynta la ka jong what up dang jing e bawan in turn in om kan run to ai ngin long ha jing shai ngin shakri ha jing shi sha min sim u khon nuk ba aku dragon run to ben shut bor yangi aku jingiathuhkhana kamen sim ngin shakri jingong barim ba
ku blei shibun ye pi ki Wan Khynnah na ka bynta ka tu ka jingrwai ka long ka jingrwai ka besngo telan tu U Blei unang aibor unang kerku bat unang don ringkat bat pi bat ka jingim ka jong pi ka baman la ka sngi ti hakani ka porpat ngin poino sya ka wei ka bynta kata ka bangin yo banya pelat por kendiat bangin snap bat ngin shashkor ayu ka Ktien ka jong U Blei ka don ban kren yangi dan nge ka don ban pin kan mau yangi hakani ka por henrei hakani ka por shwa bangan poi sya kata te ka dei shibenta bat ka jingkren hi ka jonga te ngakwa ba pinya shongkhop kendiat pinya shashkor pinya concentrate ba nang tu te pinya pelajingmut ba ka don ka wei ka skit ka lani ka drama ka balingkot ka ba kini ki Wan Khynnah ki jongi gensa pen I yangi hakani ka por nganget scam ba pinya shongkhop te pinya khot lang ye I mei pai jong pi pen khot lang ye ki mei I lani pa I ki bedon lang ha ka yeng jong pi ki men ki para jong pi baro khnang ba kani ka jing shakri ka jongi kani ka step kan da long ka jing ku na ka banta ka jongi iwei pe iwei te kani ka por ngin ya pet ya kani ka skit Juna, oh Juna, Menurut ta, ukun uamitai. Kilat mentah sekenong bat ni debe. Betul daya lap haki. Namar bekilale pop. Bat kilale persyak yang he, ni ve. So bha kata kanong ba kumnungan len. Hoi, kalong kanong ba ka bakrau. Hendrei ka jingle baman jongki. Kelawan kiu hakmat jonga. Namar kata. Ke pertah persyak ya ka. Nabalada kim kela ke bemut. Kan penkelon ya kanong ba. Toh. An perri no finga. Hot kebiang kata. Pakat kata kekam yang ngan la sei. Bat loong ujona, ulalet penshim da kaling, kabalet shatarshish. Directorship. Sis, memang ngau. Kau telah pertah dari Tarsis. Kyo. Sini balik ngau pak. Ba, rencana sini kata ni tadi ba ni kia lah, sang kia plat nah. Hai. Tetap kita kabai ekstra pika bisa. Siap. Boleh ba? Wan belane stres tempala. Tapi yang sang kia ini. Katba kadang yat kata kaling haum, laong kensan laki ke eryong kabajur, keduriau kalaki kumban pat kaling. Bat kiriu ling kila syapting hadu kata. Ni kayak ni. Ini sebkai sini. Tak kan? Nilai kum dua. Coba bangan beran ini Ktien ba? Mensting kalian. Blai. Di sini ni. Mami. Ni. Betul. Ya dia lingai. Kayak ni kepo. Bagi lagi nyap. Ke siu. Kau nak kia. Ke. Memang ikat kini ke area. Tapi ini ya. Ke. Belai. Ni. Dua beli ni. Orang sudah ini nak kena diskon. Di kila ya ong parlokhi. Yang inya penok ke jinghalai. Bangin yo tip nama jong nu kani ke jingshitom kaladon. Kumta kila ya penok ya ke jinghalai. Bat kata ke jinghalai kalahap haujona. Itu ini. Nomor jono kani ke sistem kawan ni. Ke ai ke kamjong me. Wat nang nyo me wan.
Hoi. Hei kari jume. Bagi jet berdua jume. Gimana? Nga ngalong Hebrew. Pat nga syekting try U Blei bathau ya beneng. Ya ka duriau ya ka riko. Kumta kini kipriu kila syapting hadu kata-kata. Namar ki baro ki ba ujona ulale. Kay kami kembali lale. Tinggal kumjuh, penpen jaya kini ka duriau. Hoi. Kalau nang jur kani ka jiki juga lian. Tu shim no yang betu bread no yang sya duriau. Ban namar ngatip bakani baro kadai. Nakadau jonga. Pakumta ka duriau ka sajajai. La kumta kita kibriu kila king ting ya kaling banlet thai pat sharing ko. Henry kimla shu namar ka jingki ka duriau persya yaki kala nang jur. Namar kata kila kaang hautrai. Tra. Cepat ni. Awak ai. Kecilin jumi. Tanjap nak. Tan nama ni beri. But what then? Kasna baluli. Hani. Alor jumi. Namar mami. Nele. Kat kabar. Ni ibet. Yin sayap tu meh, yin sayap. Kabhangi bread na yun buriau. Dah. Ya. Bat ka duriau kala jai. Kumta kini kipriu kila syapting ya utrai. Bat kila aingo ya ka jingknya ha utrai. Bat kila kular ki jingkular. Jinjar jong hang ni na kakpo ngakang na ba mela bread no yang shaba jaliu tam ka jing shlai ka lakir tawir jing at ki ba jingpule jong mi baro kila telep yanga ko try nga karpat hami tu isen yanga ko jing jaliu baro saudong kala ulang duriau ulah haspan ya kakne jonga kajing knyada kajing aingo ngan siung aku lar shisha Kajing aingo ngan siung aku lar shisha Lai mit hakakpo udokha Blei ula shashkor ya ki jingrwai ujona bat ula kren ha udokha
bat ula prino ya ujona ha karingkau. Ani, adang em. Iaroh you try. Iaroh you try. Te lingba kani ga jingiathuhkhana, kaba pila yo I ha kani ka skit, ngi yo I yo ujona, de am. Kani ka jingiathuhkhana la ni kani ka story kadi ka bangi baro ngi ju ya tip ba shapang ka jong ujona ne. Kadi ka way ne ka jingiathuhkhana ka bangi sngo tanat ba ban snap na kapor shakapor. Kam tamli na du bangi nang kam red, ngi nang syong ha ki kelas infant, ki kelas gedul rule, ngi ju tip ba ya uta ubriu bakerteng ujona. Ubala syangut no ha kata ka dok ha ka bahe. Day na am. Te haba pi pet ya kani ka skit na ni haba pi puli kani ka jingathu ka jong ujona. Piu I u bu udon ka jinglong ka ba kumno. Ngiu I u ba udon kata ka jinglong ka ba kabam don kata ka jingkit khle. Day na am. Not responsible. Te ha kani ka step ngakwa ban pin kan mau ya pi shapang kani ka way ka jinglong bangin long ki bakit khle. Being responsible. Ban long kiba kit clear. Being responsible. Dia habangi ong. Being responsible la ne kiba kit clear. Ngi sngaw thu kumno kum ki hep kabaret. Syukhan ngan chu ay nuksa mentaya pi. Let's say ki don ki badon para. Ki badon para. Dia menta image jong pi. Ibon kam. Lani ili tiet jeng tiet chasurok. Lani kum tamo. Idang bon kam hayeng. Dia I ay kata ka responsible I ay ya pi ba pen kit kli ban kata ka jeng kit kli ya pi ba pen pet ya I parai jong pi. Dai temut ba pi ha ban pet I ta I parai jong pi ba inum or. Let's say inum mensaw, let's say inum kata kanu ketiar ban pen mensaw ya I. Let's say mo inum let kata lani yo I hap na jong jentia. Tinggal nget kata ka de ka ba pi kam sngo thu ba I me I ya pi kata ka jingkit clear ba pen pet ya I para I jong pi. De kata ka in ka ba mut ka jingmut jong kata ka ba ngamut ban ong hang ne ban long ki bakit clear. Being responsible. Kumjuh ru haki school ngiu I ki nonghikai ki jungi ki long kumno teng ki bon kam let's say ki don ki meeting ki don kini ki time di balai ha school jungi ngi shi jiet ikini ki class monitor lani ki class representative lani ki class captain dene ngi shi jiet ki balai ki nonghikai jungi ki jiet khnang ba ladang I don kini ki class captain kini kin main ka class kin penpet ka class ha kapor ba I miss I jungi imlat let's say idang let Tama, imlat ha ipor balong break lani ha inu ipor. Dia katakan itu ibai syajit as a captain, as a class captain lani I class monitor. Itu idai bahaban. Dia ni haban take care dia ka kelas. Syubuk mapi ha ka classroom pia bun Ktien pia mai tan. Dia ni ngatai pisung thu kata. Dia kita I class captain I haban pet ban main dia ka kelas. Kanang baka kelas kan long silent kan long quiet. Kanang baka num pentut pat syaki wiki kelas. Dia kata ka bangamut ban ong being responsible ka jingkit clear ka jingmut jong ka jingkit clear ban long kumta. Mo. Dia henry ngan ong pat ya pi ki hap ki barit bangi de ngim de ban long kita kiba irresponsible lani ki bam kit clear. Henry kam tamle komenta ngan shu ong no haba ai humwang imis lani pa trai kam image jong pi hayeng ni de em ban ko ngo ni de em ban ko ngo dia kata ka jingkit clear ka ba image jong ni ila ai hangi le se hayeng hasam jong ni pa ban trai kam ting ni that no dai ni that no de kumjuh ru ting komentali la shushong hayeng lockdown te sakin nong hikai jong ni ki ai kini ki assignments ki bon ba kini de ne ting ni that no ban pendap ki namar ba ki la buon palat henry ngan ong ye pi ki khun hep ki baret ba phinnum de ban long kita ki ba irresponsible namar ba ting họ ngi haban pendap kalong ka duty ke jungi ban pendap ting ngi haban pendap ka de ka duty de ne am henry pat haba ong pat ban long kita ki bakit clear ka compare dai ka duty ting ngi haban shu pendap tang namar ba
tang namar bang ngihap ban pendap. Dai am ngihap ban pendap. Oh ngiyok homework tu ngihap ban pendap hi namar balai dan pendap ngin sasya mai ha email lani ngin sayo zero. Dai na am ngin sa fail ha kita skijungi dai. Henry pat ha boong being responsible pat kalong ba kumanchuang no even though la da email jungi impa kam yangi lani kinong hikai kijungi pila don hi kata ka jing sngo thu ha phi de pila don ni kata ka jing sngo thu ha phi ba kate ngi dei be ban le ni ne tos gum kanuk sa ngan chu ai menta lada p1 na school masan lot ki jan pen chu brat be haki na du na po na jingkhang pila brat ki jan ki juti ki jong pin sngo kum no pen pi up by in lum image jong pi pen up in lum image jong pi henry ka jingket clear ka jong pi ka long ba pi ban rung ha yeng pi ban lum hi ki jan pi ban lot uniform pen khliap yaki pen bu yaki kum ha ka rukom ka badai dene namar ko man chuang no kham tam ha kani ka por menta email ipa jungi kimla bandon 24/7 bat ngi dene kinumla bandon 24/7 bat ngi dene te namar kata kan ladangi don kata ka jingket khli ha lor jungi amdon kam sho bi email ipa jungi da ha ban ong le kom ta dene henry ngila tip hi ya ki kam ki jungi ki kamram ki jungi ki bangi dai ban le ma te Henry pat takadaw ladangi pet bha kani ka jingiathuhkhana ka jong ujona ngyo I ka jinglong ka jong u hang ne ba ulong irresponsible dine don kata ka jingkit khle halade to shumudur kat U Blei ula pha kam ula pha yu ka kam ba unle yu ba unlet ban yalap sha kata kan nong ba neneve daya Henry pen ban jayu lo ong ba uniu jona ula pet pen ban ula ri ru na U Blei udang mut ba U Blei unum yu I yu u lane unum tip yu u lo ong ban ula shim da kaleng ko mapyo I mena ula ri shatu shapo dai ne ula shim da kaleng ban pet ban net sha Tarshish dene kumjuh ru yangi khamtam kumha kani kapor lada mangi ngimlong kita kiba kit khle kanja yu yangi dene ngi im kumha kani kapor ka bawan ja kani ka khlam dene kani ka khlam tishu khen no kum ka government ka health department ka police department baro kini ki frontliners ki ba ya treshitam bat miet bat sngi dene kumno ban yarap yangi khanang bangin lat na kanika jingpang dine Henry lada manga mapipat ngilong irresponsible ngimdon kata ka jingkit clear kanjayu let's say kan sakta pat yakiwe shubo let's say mo mentala ong ka government yangi pandemic shabar let's say pd bandeng mas dine penali thi jingthiet pi haban maintain kata ka social distancing dine Henry mangi pat ngi break no ya kata ka lo ngi pen khen no ya kata dine temut ngi diki balong kumno mut ngi diki balong kumno mut ngi long kita kiba irresponsible dine kibam don kata ka jingkit clear bat ladangim don kata ka jingkit clear kan mau ba kala ban poiru sya kanu ka kumanchuang no ka jingja ka bakam ngosi dine ladangi shupet ngi kan mau yu jona kani ka pot lada amde da ka jinglong irresponsible ka chang u pitrai undaw larung hantu po aling ulari ya U Blei kan wanja ka to ka eryong de ka to ka eryong ka wanja namar balai ka dei namar ka jingbam kit khle ka jang ujona udon ni kat U Blei ula pha ula ai hu kata ka kamram kata ka tas ka ba ude ban le kata Henry pen ban ka jinglong bam kit khle ka jang ula pet ula re ban tre ban le ya kata ka kam ka ba U Blei ula pha de kumjuh ru ha kani ka step ya phi ki khon hap ki baret ngapan kan mau ya phi ba ka jingkit khle ka jing im ka jungi ka ba man la ka sngi ka long ka ba don kam bat ka ba kong san hadu kata khnang ba yo ka poi ka por yangi ladangi long kita ki bam kit khle irresponsible kala ban poi hadu uta uput ba anda lawan kita ki eryong lawan kita ki er lang thari ki bajur nginum la ban lei issue akata kapor piu em kum ujona ha ka to ka skip mena dan la shu da komoi kum no ban penjai jai ka to ka eryong ujona ha ba ko duong kum no berat no ya nga syapo ka duriau
Dene dia ngamut ban ong kom ta han renga shupen sngo thu e pi hakani ka liang dia shwa ba yo le se kan don kanu ka jingja ka ba kham sngo si de tang namar ka jinglong irresponsible ka jonga ka jingbam kit khli ka jonga ta ka daw ngapin kan mau la ni nga khot ye pi ki hap ke baret hakani ka step ba ngi de ban long kita ki khna ki badon ya ka jing kit khli ha ka jing im kejongi dina mar kata kum ki khon hep baret to ai bengin long kita ki bakit khli responsible wala ide tang ikam ibaret ru hinrengin iet ban le yaka namar nadu menta kumangan syuong namar nadu menta bang hidang ret lada la hikai yangi la ni lada ngila train la diru bangin long responsible din em nadu bangi dangret hadu bangin dala san em kato ka jinglong ka badan hapo jengi anum dan manu manuru ban syim nani anum dan manuru ban pendu ban pendam but ladaki briuru kinyu i yangi bangi don kita ka jinglong ka jengi ka bangi long kam kit clear lani kam responsible hakinu kinu ki kam ki briuru ngan ong ya pi kan la shale sisngi da pila kam he kin shania ya pi kin la ru ban shania kam bah shu ya pi but kin la ruban kam iet shu ngala ban ong ya pi de ne namar balai la daki pet itu kana oh iti kana te I belong very responsible I tips ni I kongu sneng kum ta de ne kum ta ter all those te ta ka daw la daki briuru kin pet yangi la shalis ni la dangi la kam he kam san kin yu I kata te kin don kin kata ka jing shania ha kitu ki kana de ne hapadeng ki shi parlok ki jong pi ru le asema lingba ka tu ka jinglong kit kli ka jong pi ba ka tu ka jinglong responsible ka jong pi hapring in a group of friends ru you can make a difference ni si ong am kata let's say don iparlok ba kom ni kom tai henry na mana ka jinglong ka jong pi ba pi don happy ka tu ka jinglong ka jong pi ka bla ban pen kala ni ne kala ban pen kala who knows na I jinglong ni jongi ibaret ko mo ong ay pi ngilong responsible na ibaret we can even change the world Dinem, nila ban pen kaladur kini ke pertai barok kawe. Tina mar kata dan pen kutnoi kini ke jingkran ke jongi ha kini ke jingkran ke jonga ha kini ke step. Da kabangan pen ken mau biang ye pisa shisien mangidei ban long kita ki kena ki badon ke jingkit kli halade. Ta U Blei na menta ka buram ke jongu. Amen. Ti kumbangi jule ban ai assignment ye pi ti ha kani ka step ru ye pi ki khun hap ki beret ngakwa ban ai kani ka assignment ha pi kata ka long shapang kani ka topic ka bangalale ha kani ka step being responsible ma ti ngakwa kata ka assignment ka bangan ai ye pi kani ka step ka long ba let's say pila ban tho kum a kind of poem kum no ban long responsible lani a kind of essay lani a kind of jingwai ru pila ban thau I jingwai iba long halor jang kani ka jingkit clear dei na iba let's say tang ibaret iba hapo 10 minute ngala ban nong ha 10 minute ti lani pila ban draw lani pila ban paint lani pila ban sketch kum ngan chu ai nuksama kum no bangin long responsible dei pila ban draw de komenta POE am shibon hangi shi igini ki jing draw ba shi pace haki walls kat so bangi let stay wear your mask komta ki turu vinda pesngu thu bai ka tu kadi ke ban pen reminding ni bangin long responsible ban wear a mask dene wear a mask social distancing dene kum ki tu ki picture ko mga ong ye pi da pi draw pi wan ra kata ka dur ka ba ong being responsible pila ban draw kum kita ro ma tikani ka assignment ka jonga kani ka step tinga kwa ba pin saya submit ikini ki assignment pini submit ikini assignment how uni number WhatsApp ma how uni number WhatsApp 977465892 977465892 dia mentapat ngin ya pet yaki assignment jong ki khana kaba kila submit ha kani katayo kabaladap U Blei shibun sa sien pat yakini ki assignment jong ki khana kaba phila nganget scam phila ya tre shitom kumno ban yo ban
pen i kini ke assignment ke jong pi nganget scam baro ki bala petru pila yo i le si odon na pedeng jongi ru bala ketik ya ke dok nuot ke jongi mo jong dok nuot ke jong pi ke dok nuot ke jongi ban penlong yang ngiru bangi ne kwa ban ne alang dia na mar kata ngan pen kan mau beng ye pi sa sien pila ban se submit kini ke assignments ke jong pi jong mentau ni tayo ha ka topic being responsible. Dia akan ni step part in penwai no ikan ni ke jing shakri ke jongi dengan ai ku blai sa sien pat ya ki kun hap ki kun khna baro ki belai shim bentalang bat ngi ha kan ni ke step bat ya piru kumjuh ki kun hap ki bala ya shim bentalang bat ngi ha kan ni ke jing shakri ling ba ki yeng ke sam ke jong pi tu blai unang ku unang don ringkat bat unang yalam unang da unang care ya ka yeng ke sam ke jongi we pi we bat ya ngi hi bat ya ka balang hi ke jongi baro ka we Joshua bangin penwai tu ngin let lang hau blai ha jingwai ukpa jingi ba beneng ni ai ngo email sa sien amar ke jing e ke jing snai ke chame ni dap ke jing sngongo ko try ke ba melaya lam bat mela don ringkat ba ke program ke jingi ha ke step ko pa bien nginget scam ko pa kalong ke ba pedang hun ha khamat ke khat ke jing snai ke chame ni duai ru ko pa ke ba men isnai ban ko khule mi kini ki haparet kini ki khna baro ko try ki bele shim bentalang bat ngi ha ke jing shakri ko try bat yengi ru baro ko pa bi e ki balaya shim bentalang ko try ha ke jing shakri ling ba ki yeng ke sam ke jongi ke ba pet ling ba ke channel ke jongi ko try ke YouTube channel ni duai ko pa bi e ya ke ba men ko khule mengi iwei pi iwei ko pa sngo ke jing pat jongi ke baret ko try na mar kini baro ngi pa na ka teng ke jong uji sukres patyang tam bat ka ba wai no ke jing shakri ke jongi ni ke step ko pa to isna even pelat ngi de ke jing ko khu ke ba ke sai tam ke jong me ko try to ai ba ke jing it ba ke jong U Blei ko pa ke jing ai e ling ba khu jong uji sukres ringkat ke jing slok ke jong men sim ba khoi kini lai ke long how we play kini shong ye sa ren kat bat ngi bat baro ki ba mani bat shakri bat pendan bura me ka keteng ke chang me nadu menta shu ki artaba bam chukut ru amen